Te dos kata nga ïan hano ha khlieh dam sait. Te mut ong no bibi man kwah sutei. Sa khar ïa no ha. Kan ki ong ka nong ïa no nonglum nong ïa ta mirat ma. Te nga dih no wait nga dih pam sait nga dih pam sait li ong khui. Khui pyrthei. Mar mut dih chla mai mnai mstiap long. Thait sam thi eh. Te dih pam sait ïa to to chingai ba chingai ba chingai san. Chi tau kano dei ka um. Chi ka khui. Ti chi chok dohkha Thailand nga sa pynchi ngoi phoi ta dieng. Chok dohkha Thailand mynai mut chok chibon long. Chok la chibon mynai mut long. La chet badan da lang sang badan. Sa pynchi ngoi ti bu sang de. Borok. Yam ti bu dang chok mynta stiap wei mynta kaba. Chok ti wei tynmen. Ta kino ki dei ta ki dohkha Thailand bu ong ngoi phoi mynta. Te ino chok mynai mut. Khui lai ngut. Ino chok mai bon ta wei chok mai bon. Sa bon ino dia bering la. Nga chok thi nong akhai sa 3 baje. Ai to bos la chok thi. Te khui na dam sait ka bang hat ai mut. Mut lem. Mut wan. Ïan di dohkha Thailand si ngai lan si ngai lan. Oi, chi hun ni de ni. Chi bang. Ni no de to dohkha Thailand. Dohkha Thailand catfish tamain tamain nan. Tamain miu. Ïa nan Thailand wan dur wa. Te ong ai phoi nai ong dei no na ni ta doh Thailand. Ong ai phoi nai sa pynchi. Chi bang ong. Te la tan ka wei kan man heh man ret wa. Jai nan riang ani. Oi oi oi. Te heh ret ti wa. Kar ha. Oh, ko pa du. Oh, dire. Juk Thailand. Ha? Tong tong song ale ni. Ki. Bat plastik bat doh. Oh, karu le. Chimba ta karu. Oh. Thailand, Thailand. Mai. Ba ilar wala arngam se berngem. Ong dong berngem lor la ilar la khyndew dong berngem. Huk huk. Ene. Ta. Ei khui dam sait. Chok ka wei ka ba. Ther rawan. Rawan brut. Oh, ne. Wana China kong kata na no chai dohkha. Thailand mana? Der mo kut. Ploi tet dei man shu chap tet buh la buh. Mukur mo. Thlup lap lap, thlup lap lap, chap ta chingi chingi.